por sha kawei ka por. FKJGP Mawthadraishan Circle today rendered financial assistance to the family of Shidalin Marngar, resident of Warenong village, Eastern West Khasi Hills District. A fire on November 21st had engulfed the house of Marngar. Although no one was injured in the incident, the family lost all their belongings, including clothes and all their household items, to the fire. Jia accident kaba ngi khlem lah ban pyrkhat te, hynrei ka long kaei kaei kaba sngew don bok ba wat lada ka jia kane ka jingjia kaba la pynlut noh baroh kawei ka ïing, hynrei ki mynsiem briew ki la lait pat ïa kane ka jingjia ha kane ka por. Te na ka liang jong ngi ngim don kaei kaei shibun ban lah ban ïarap, hynrei kane kan soi kat kaba ngi lah, ngi lah ïarap ei kat kaba ngi don ban ïarap lem ïa kane ka longïing. In a tragic incident,